Kebelisibun perlok bait baro agariga video ngan keren lengkot kendit pat kapang gade kajing tibit jong kipulit Meghalaya gade kabangi haban ai cingero bat kumju kajing tibit jong ki media bat kajing ya terilang kajing teri minot bat jing ya sya jing pai ba kalawan ra ya so jong kajing job man pelaj biang sasisian ya ka Meghalaya karibe e jungi na jing sya tharong hakamat kaparthai kad bakari baro kawe kadang ap khmi lanti bat pet ya ka jala ba e jungi ka Meghalaya lami ki keluar bat tension haka jing start bat ka jing 3 minute hala kasap ka jing ap thap penja burom habaro koi gari man bendu bat penja ya ka nam jong ka Meghalaya kham tam ya ka than sora kala pulom no ka jing sya paniap uraja rakhu bansi hathan sora kala pankhi puk ya baro koi gari India lengba ki media ki balak keno snew hakirukom bapher ngila ban ong ublei udon lembat kari be e junge banda na ka jing sya tharong bat ka jing sya ban klamran ka jing yaro bat ka jing sungu na ki pai ba kapau lengba ki comments bapher haki media ki bala trei hok bat ki bala minot ki don hok ya ka jing yaro namar ka jing long bat bit bat jing tristom ban pelat ya ka jala bat ka than na ka jing klamran sasisin kalawan ka jing sai harin ka jing ka dom ngisu kuman ban ngi aingu yo blai nong thau nangkong uba ladala ker ya ka ri khasi be chungi na kinong shun kalong ka ka basuk tanat ka basuhun si sya bani i ya ka jing tibit ki he pulit ka Meghalaya bon sien haman ki kam la shia ben bat shia kano ya ki pulit Henry bentaga kanti ngila sakhi bapleng ka Meghalaya ru kadon ya ka police officer ki bat tibit tam hakari India ka jing tibit jong ki police ban lap kloy ya ki brio ki bla paniap ya raja rakhu bansi bat ban budin ya ka sunam ka tengah jong o kabala Henry hadian gene ka jingja ka jingla bat ka jing tibit ki he pulit ban kren ya ka jing shisha hakamat ki media ba he kari India kala pelango ya ki babun ki no shushnong jong kari baro ngila sakhi hakilat pathai khubor ngiyaro ya ka disiplin bakilapan ni ka jinglong ba jai bat ka jingla ban jubab bat klem te hakamat ki media ba he kari India ya ka ni la sakhi habaro koi kari ka jing tibit uba pol kubu minister bat kiwe kalong ka burom ya ka Meghalaya khamtam ya ka ri khasi hang ni ngi i baga Meghalaya jungi kadon ya ki brio ki basyam bang maha hagi babun kiliang ka jingero kalaj kerpang ya ki media ki batrai sitom pat ki balaj ban interview pat kumju ya ki patba ki balai rap hai ki rukom maper ya ka police department i kermas kham bakum kini ki police officer kinang yaimi nakapuar sakapur pan sakri hok ya ki patba kejela hakabakut ngi penpau kejing sungu ya ubelai nang budong thau ubelari ubel sumar ubelaya yada dakis pas nam pat adu menta ya ka ri be jungi ya ki police officer ya ki brio sarkar ya ki media paper pada ki riu pajba menta ngelayo mat biang ya ka burom bat ginang ye tristom ginang pikir bat long ki bastat na menta kajimentoy kalawe ki khun kari be jungi kublishibun imslam Meghalaya imslam rikhasi